Ko-Office Jong District Transport Officer ka Sarkar Meghalaya kalapan sange shipo re kalit kawan kakamay kaji pat kakit kaba nong let nong wan jong tuk rapido da kajing tumu ban wan ra kajing shngan bat jingya biang lang haka im lang salang haka ni kanong ba shilong tinonya ki tuk kamay kit briu le kendu DTO ban wat jing tep halor kani kajing pen sange shipo ki permit bat license jongki yaki permit ba license naga bentaki rapido lasha bakin kamay nado kasinam 8,000 arpau. Dia Two Wheelers Taxi Association kaban sami kata association mata te kadang deka associate dengan ningkong suka banai kublai ya presiden jong ka hito ibalakloi berharap yang ini kon samla ban mi sakmat ban wan lang ban ni sini po DTO te kawai ngasuka nakaliang jong apa ngasuka ban su apil tang kawai ba ladadan kai mah kaba ton cing tut hadian habon dengan su apil kandidat ya DTO bandan kan lang ni badai bon kombang apa haki social media ki comments ki bai bon ki kan tho bak kita ki nongnya archaka thuk ki sim kabu jing sa hendrai kani kamder ka sim kabu ya ka dor bak ki let ki tak singiling sim siteng ren bat ki ong bak sim ram ya kata ka dei ka jing ai subha jong ki pajba hiangi bat kajing yakran stui mentaki ong bangi ngitan passenger kum haki lentisen ken kamde go batan kidiki bar kuas ki pajba yangi te ngilawan sakmat ban keli perthau yaki ba bali ki dang ai kani ke shokos menta nomor ba ya ka permit ngil kilala ban apply nadu usnem 8,000 arpau te habangi yakran bat ki ngila ong ba pani yangi kanungut ki bala apply bat kanungut ki bala yo te hendrei hadu menta mphadon bayo hendrei ki bala apply ka dei ka Uber India System Private Limited Rupar Transport Service Private Limited bat ka Orchid Taxi te hagapo ngila ekran ngila don gajing ya tai seni bat ki don rugi kat kum kan notification ba don kamru ban amen swa ki katto kan ni ki kendon ki benum kta ya gari ba ke benreu bat ki khun samla jong ko bri nyok tra pat hakawi hina kalian jongi balai hingi wan menta long kaba ni sung phala mo banadu 8,000 arpau kani ka shokwas kadang mit menta arpuat te hadian bat ngilai ekran te ki commit bagyong kamdei ka order kamdei ga handai bagi shon ni ka jaya ki khon samla jongi handai kadai tang ban regulate khnang ba kita gi banabar yo ki wan gi wei ki jaj ban reu gen wan hang ni klem da bot ka kondon ain ka kanon jongka state ka jongi tade halor kata kanong rem na kalian jongka district transport ru kalakran beto basai ka de ban regulate ban penduk mensiam ban penduk cakpo ini khana andre mentai kila kin jai ban pendap kin don monde kin song hak board meeting pat kin pendap ya ka jingdawa jongki khon samla jongko bri nyok tre